sasisian mentang ngi pedang sobha ya pi barok ki parlok ki bepej ki beple jimut bat ke dorbin naga wei ke tayu se ko wei pat ki pedang sobha ya pi store sasisian se ka session ke mentang bat parlok hakani ke session ke mentang ngin ya beteng naka ke bangilaya sange bat kata kalong ngin ya phai sya kitab Genesis kelenong ke pasau phau tangkum ke jing bu tien nak mat ndiat tiak hakani kelenong pasau phau parlok la pi di ke Bible ke jong pi phiền pe ki dak yong phiền i yang to ka tho u Joseph u batai ya ki jing po snio ha yeng bendi kini ki dak yong ki pen kan mau ya ngi ya ki tu lenong ki session ki ladap ba u Joseph u brio la u samla u ba po snio de la di ba u ya thu ya la ka jong ki jing po snio shaki wei pat ka mo shaki men ki jong o han rai hakani ki lenong nginya puli menta ba ubatai ya kijing po snio hayeng bendi bani hapatok pan nganget kani kan ai ka wei pat ka karukom sngo thu ikani benta leng ba ka discuss by pastor nama kani ri benta ba u Joseph kani benta usngap ya ka jing po snio jogi wei pat bat man batai agar pat i pastor subhawan nyalam jing mod ikani benta kumtu kum bagi ju peteng na ka wei ka lenong sa ka wei pat na wei ka sessions ka wei pat Kakabli sibun ba ridan na kabenta jong kita kintin lam perang ke jong pi. Te bakan Muslim nginya poi be sya kani kalnong ko so pho tu be filao. Ho ke de ke jing shisha ka ba na kilnong ki ba sya khmat te ngi yo puli ba u Joseph u posni ba u yathu shiki wei. Handai kani mentap de ngilap bakalong themma yangi ne ba ma u usngap ke jing posni jong ki wei ba u persyang ba de ban batai. Te kanong rim jing batai jong u imat kan doni ladangi phai na kanika lenong ka basau pho ni te shwa jong ata imat kan khambhai ni menyat kum tu kum jole de ki lenong ki shakman nin pet kawe din kawe to ki dkhot iwe hadu san ladangi pulie yakini ni sngo be kumba kilong ki jingat hu ki balayat bun pateng but ki wan hakarukom kumba yathu ingi bangi ngila banyu I halendat jengki khmat jungi ya kani khna kumba labu hangni te dengi phai kumta kumut kan yarap I namar ladang ya da kumoi pat nginum la banyu I ayu kini ki karen menta nang ni ngi I be kajingwan ra ikani ka khana tang banyu I kumnu kasdang but endah lapoi ke jing keren pade ki babu jing tho kini ki yarap yangi ki bapuli ka bangin show kum bangi dan lang ha ka jaka ka ba u Joseph bat kini ki bai ki keren te kani kalong ka jing internet ha ka ni kor kombu khanai kani to ka khot ka bani kong ka yethu yangi ba kata ka jingjia te kajia menu te kata tingim nang batai nomor ni lo penon kam ni kintin hadin kini ki ai ki iru te hadu katnu kata kajing jalan kata ngim la ke bantim tenrei ka bajia ni kalong bet bakinong trei jong usim haru arngut naki kajingle kajongki kalapan sungusi sikat dai ya u kodrat ujongki balada kedau kerpang ni ya kita ki arngut uwei udai u rangba kinong rak khuri bad baar pade rangba ki nong shet kpu kani kshi thu tang ta handai da poi ka khot ka baar pade ka thu ingi bayakini boro arngun namar kani ka jingle ta ha kani ka khana hang ni katkum kani ka kot ba la thu ba kata ka jingle palat ka jongki la kerdan ya ka kat hadup kan nong ka pop handai yakini boro ar nyu iba u pharu ya kata ka jingle ka jongki udah bitar mne te layat hu ru akad khot ka balai baka jing bitar ka jong u pharu ka longkat hadu ban set bendi yakini baro armut kataru lada kadau kerpang ya kata ka yeng ha ka bala set yaki kata ka yeng bendi ka dei ka yeng urang ba kinang fasi
Bat ha ka juk ka yeng hi la kedau pen itu kan ka khot ka balai. Ba yau Joseph ru hadian yu kiti khana ki bingi puli syahmat. Ur udan ha kan ka juk ka yeng bendi. Kata ka dei ka ba hadu kan ka khot ka balai. Ka khot ka basau pat de kawan ra biang ka khana ka jong Joseph. Ngila je pet nek tu kilenong ki syahmat ba Joseph. Kat ha udan hi namar ka jeng long hok ka jong Ublay upli lenti bahaga jaka bonyo mat ia kajing sya pencitom kum yo koidi. Hende haga jaka jong kata ngi uyo man ya ka jingkarku. Yo eka uyo man ya ka benta ka ban long kum ukenja nong pej nong kami ya kata ka jaka ka bodan. Ndai ka pa perkhat ba modan hi mendi te nda perkhat ka kum perkhat jongi menta tolong koidi. Ani han hab ban tres tom de ni udan ka dan aye koidi haplang ki koidi la si udan ka benta kum nong kami. Entah kan long kata ka jing plilat ka jong ublay ya u Joseph. Kalong ka bapla te. Ka jing sya keno bom dei ka pengat yu haying bendi. Dapoi hiyeng bendi pede ka jing le ka jong ublay. Ka penlong ya uni unong ap bendi orang ba kinong pasih ni loong. Ba unyu I ka jing long kerpang ka jong Joseph kat hadu ba undon ka jing syania ka ba hadu kata ba u Joseph la syania ya ba unlong unong kami unong sumar ya kini ki koidi ki batamai arwat. Lada bu da kata katin ka ba pi ong ka jing le la ni ka jing plelat ka jong oblay yu Joseph. Hato lada gi perkhat ni pastor. Ka ka daw ka ba ublay uplelat uplelenti nam taw Joseph unyo ka ni ka benta. Man long nong kami ka yang mendi. Hato ka dai ka tu ka jing long sama senlar la ni ka tu jing long bariu. Hok ka jong ka ba penlong yu ublay ban ple ta kalat. Entah kan long ha ka jing dei ka jong ki beri bat ublay la ka jing em ka bej. Long kamdon kanu ka jing kereng ha ka jing syania teli ha ublay. Wat hapedeng ki jing syak le bamdei ki babon ki jing syak keno ki bam syong nia ha kani ka jing im ha kani khandau. Kemudian ki jing du jing kermen ha kani ka do ki la bandon sibon. Hendrei haba ubri le ni ka beriu. Ki don ya ka jing long ka babej bat ublay. Ngi ka jing tri ka jong ublay kamon ra yu beriu. Ba un ya aireng bat kini ki jing le bamdei ki bu hak ban syak. Handai ka sandur yu ni ubriu khnang ban wan ra biang itu ka jing long jing songurit jong ubriu ha ka jaka bangila khmi lenti ba kelakut kla di ban poi bet ka jing sya nyon ka jing penno ban sim handai ka bakum kata ublay usandur yu ni ubriu lani kala ban long ka briu ru bakina ban poi sya ka benta jong ka jing yo ya ka jing nyokor namar ka jing long ka jong ki. Te hang ni ru Joseph ka ka jing long tenrai ka jong sim khnyum boleh poi setai. Henry ule ya baro da ka pun ko ngu kat kum balabu renti apo jong katuka ying bendi. Te ya kata namar bakadon ka jing sngur hau ni ubriu un rang ba kinong pasi boleh pej atu ko bendi. Uyo ya ka jing syania na hau ni. Ti dei kata ka jing syania ka bam idon ka jing arsap ka ka balala ban penyok kat kani kedan ho Joseph boy pulih kani ka dekat ka basau. Kamut ka jing long lang perkhat ka jing long jong usam la Joseph haye mendi ya. Habang ong ka jing long kamut te ya ka kom im ka jong ye mendi nang ta ka kom kren kom khana ma uhi pura kom usam la Joseph kamut katahi ka penjob ya ka do not jong nong jong te unong wei tu orang ba pe Orang ba kinong pasi kan. orang ba yang pasi pe ka bendi Bendi ho. kamut kadai ka lada bu da ka tien ka jongim ta mot ka jinglong ka jongi ka babha ka bangidon kan penla ban job ya kita ki bor ki bahalor ha jing itu ho kamuat Em to sedu sya lot tingin numi ong mo. Namar ubay tingku man kasi tingku kam undi ni nong ap. nong awa Tika kajing slam ngasyu perkhat kan. Dong kajing slam na duk to kapor ka bala sya keno baule bamdai.
Apa yang bendi ke yang kalau pen krek bet bakini ke besat ni ke dia macam pasi bet. Ti kata kajing jalan jong kata kapor hang ta. Ya uni ba up bai tengku man kasngi. Kemut kasyai ba kajing keno ba kajing long jing im kai long mar pong. Oh. Mar pong. Te kajing long mar pong ka penjalan. Tada ka penjalan pat dia kamdi da kajing lek jong ubriu ni. Kemut ngin hap ban ong hi ba kajing tray ka jong ublei ka bajar-jar ka belong nasa landat. Ba kumno kata kajing long ka jong u ba uni. Kalau belong ha ka sedang u isi na marba da kajing syak keno kolong ulek bamde ya ka. Ya kalau Potifar. Ya ka mahadai. Oh ya kalau ya ka tengah jong Potifar. Tim tah budan hang ni kajing keren kajing u kajing lek jong u kim ya dat pan ba kajing syak kena. Jadi na ta kadau yo ya ni ka Cicania. To. Sawai ka bangi perkhat ya kan ka kapor ka bodan po patok mo store. Uni te Joseph. Kum tu ulong kum tu mi keren ta sakmat mo. Ka ai pa ka penlong ya uni te urang ba kinong apasi urang ba jong nong pet yang bendi te. Ka ai ka penlong ma uni ubriu te uni Egypt. Udah ubah melin atau ka kamon pe ka to patok. Tele si uni phe na ka kom song thu kuma uni samla Joseph song thu. Dan rai uni ubriu ubade Egypt bade urang pe ka to bendi. Uyo I ka jinglong jong uni ubriu jong samla Joseph man ka si ko ulong nai. Te ka jing shai ka bawan hau ni unong bendi nong ab bendi ba pleng uni samla usha kano le si ka de bomde. Ada uyo ban job ko donor ula ban so I jong samla Joseph. Hatu ka jing wan ka jing perkhat. Na ka ban kong le sin ngo isi so man nyon man penstom ini balik benye ka tengah jong Potifar. Nen la syong sa kawan ka jing I hatu kawan ka jing senia ban penlong yu ko monong pet kelai ka bendi. Hatu ka action ka uyo uni ubriu. Hatu ka dei mak sender ble. Kala ban long try bo ble try na kawai kaliang man. Yang petang ni ikran mana kain. Nau Joseph tu try kan. Hoi kain. Nau Joseph tu try. Ni keren ka tahu sekarang. Uni apa bomde tu uni di Egypt tu. Hatu kala ban long try. Ta kain long haka jing im para brio ti u banget ha ublei bo im ublei bisa. But u banget ha ublei u bomde bo im. Deki dan lagi jongki kom nge jong ki. Hende ka jing dei pada para brio. Kam simdon ka jing khanglan. Ha ka bai di ka jing nge. Para brio. Ti da ka jing keren ka jongki. Kamut u Joseph simonra ya ka khana blei ha pedeng. Bat ni unong abendi. Unong abendi lu unong monra ya blei jong u ha pedeng. Yo kalong ka jing tengku. Tende ha ka label pada ha ka kerdan jong ka jing keren para brio. Ki kentin. Ki rap bat nganget bakindan bet ki jing kta. Ban yo ya ka mesim jong ka jing I. Jisania jing jing uburong. Ti long halo jong ta kanong rim. Nama kalong yepi yang aru, lada ka ketin jungi ka sutunat ka biang, lada ka iki bepi keren ka kata inga ka ima keren ka kata yepi. Ngiso mangiemir lang. Tangamut ka jingi syani akadon ne. Kawan yu jisania jing uburong. Tendrei uni pada udon haka kerdan ban kemi ya kanika yang mendi. Bodai nong pendep ka kam kumunong pasi. Tendai kat ba kampat wan ka hukum pada ban pasi yo brio. Uni nong pendep ka kam. Tendai kira kaji keren kan dong. Ti halo jong kata kan tolong dah kumnu pada bakalit poi kini kaji senia te ngit bega di punya belandat jong boleh. Balat dia kata tem don kentin aku mui pan. Okey. Tu hadu untuk tu dekat basau ko ong tang tu nei. Dapoi ke dekat kepasan pada wan ra biang kini ki arngut kini ki nonglek palat ya u pharu.